Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila banlet puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, pan riway kandai pran. Ka jing the jong lap ba lap san ubajur hakni ka ayom liur layo ibiang ya ka jing khu jong ka hawa khra ka watut ling ba ka do nu jong ka sor shilong barok ki jabo jaban ki baju sata ha silenter jong ni ka wa da ka jing brat tusmon jong khun ben riu la rong lun da ka ka wala shlei na ka jing the jong lap ba ngila pan ong ba ka ni ka de hi ka jing pen khu jong ka mariang daladi ladi kham tam ka ni ka wa ka bala sha le san haban da biang haki brio ki basang basa kini ka sor shilong nalor kata ka jingshim kya ju ki bor san shar shinong ka jingshim kya ju ka sorkar bat ka jingshim kya ju ki kenhun yada mariang ka jingkho jong ka hakini ka wa kala sedang banwan phai biang haki katu ka ni jaka jong kini ka wa kumba julong menor haki por handai ka jaka sajan ka jaka sum jong ki brio ki basang basa hakini ka sor ka bala bananam kum ka Scotland of the East. Mentasi kalau akhir syahi kawa ya kajing wan tu inyut ki kan dia long kadon hi kajing kermen long bakar kuat ke ni kawa lada ka government long kala ban strict kan ya kar kompren nyut ki brio nang ta ye inyut ki bagi ban beret lagi ngasrai long yin sompi bidang don hi ki ba beret ya kata dia long kumna kini ka bawan tu na po dem miu ki tena pulu te kala na pun hi ya kata mo dia long iman kawai lu kacing jaing bha kan ka wa ka de kacing tentu than ek nala hi tu de ba kacing tentu ik sak hitang kai tang sipor hi tang balong nala he ngala asan ngi iyor he ba de te long men swa ting ngara kan mau hi por pakadang le school e sa kasi kadang tiete kan kwa pra te kadang ya isnem pa de kala dang jaing kai dong hagi por jong hi te long bagi dang le school bidang don te ki bilang sa jan ru hadin kat tu kan isnem pada long kala cha ing ha kan long kilaya berat yut pathat tu kan te menta pada long kala phiar hi khndiat pan ya ka tu ba la cha bo menta kala ka poi dia Bun sin ngaladon bentabat kisangi paper belik pengku ya kawam khra balai nga sange no ya katu kakam namar ngala sung tu syai ba kawa kala tip te daladi belik pengku kumno man baslap kala nang ban pengku ya ladi nyim dan kam banang benda belik pengku kala suri ya kasingi bahar da ubom muslap damit henrei hak singi balai pada kala nang wan tu biang ka jabok ka jabai tak kamut hai ka dan problem ka dei ka waste management na du kirim paying Tela dah kisnong kita aku jongi kar kom lum nyut kalong kabam long systematic kabam la ban coach ki pajba kamla ban penbiang ki pajba te kinong song khatam le gitu ki bahasa arut wa te ke wa gile pej dangi pej hang ni apa dam sunyong nginda pej apa nong song katu ko jingjia hadu syati cepo mken ne wat seni selaban sya kleng terter kani ko msyur pingin dapet mo bat habakut ladang gi pej cepo
hante apa dam te kani kalong kanuksa ka bapni ngi ba kajing ya kini kiwa baka kelalong kumni kalong baik ke waste management but kamut baka jinglung jong kanyut da tang da jinglung jong kanyut ngila ban penduk ya kani kajing kadon kam ban hab ban perkhat da ki we gilat ha ka ba kani ka isu ngin la ban te lakam nadu na po tanrai kamut hawa andrai habas dang tak mo nadu hirmpai nadu kini kilong yeng ki basa rodwa ter handrai ban ong ban sunyam man ka porang te apa wa ban leben pikoi te kam don jing mot ruem boleh try kan ra long bagi snei wa bombay ka slap man ba bom ka slap ka ra lot ka chati chapo dam bat kum tahi lese ngin haban kodo ia kani ka rekom penyak yang ni ka waste management lani ka jing penyak ya ka nyut kan yar ka pad mi na kirim peyeng hi ka dau ba jong ka jing jai kini kiwa kisko jing kum bakalong bat kumta lada ngidang perkat lada tang gini gilai teli kiwa apa solution long kum ni gimana jing ya na keren chapang kiwa ibadon chpo garo hills na keren chapang kiwa ibadon chaka tan jentia ibadon chani jatan bes mo te kumta syabhoi ru kum ju te kumta ngidon kam ban skotu ang ni ba lada ngi kwa shisha bangin yo banyadai gini kiwa kamut kajing yale kalau ngaba kam crowd kam kam complex ban ya ka ga bang issue ya keren save wa am khra ne save the rivers of Meghalaya ka kenhun lum ku bo jangi kalai olat banya keren ki katu kat ni girang ba snong ki ba kini ka wa kaya linti ha ka ba ki lapen paw ya la ki jong ki jing sngo bat pen paw ru ya ki katu kat ni ki jing ajing mut kini ki nong sinsiar snong ki lapen paw ba ka jing jabo jong ka wa ka dei hi na ka jing bentu jabo jong ki brio ki basa hajan kini ka wa bat kini ka jingwan bret dusman jong ki brio ya ki jaklia jaklat na kileng ki snong klem da khenshu ya ka jing isang sot jong ni ka wa kabala ban ong bakalong kawai ni kiwa kabakong santam hagani kanong ba shilong lade ban ajing ro ru ik shilong municipal kala shim kya ban tong yi jabo jaban da kapu shilom ya ki bala pentut hasil enter jo kani kawa hande ka jing kalong ba municipal kamla ban pun khoi lut ya ki jabo bala sata kani kawa shakishnong ki bom ha pa uput usam ujongka ya wa keren makane kawa am khra pin i por liur menta bajar uslam kawa khoi ka bapen i ba mai mariang hi kala ban pen khoi ya kalom kawa da ka bor jung kai ten rei ki bapen jebo ya kawa ai dei mangi ki breu kam tam abang mla ban pen khoi ki snong ki thau ba dia ka sor bar khoi ka jebo ka bomi ina gi ne ki snong ki bomi na sor ki tu lo chawam khra te gini gede gawe dau ba ka ba penjebo ya kawa pitang sil apoi gini benai bala akut uslap hi kawa kalawan hi kumcu kijing jebo jengka kijing sma ngi biasa sene sharut wa ngi sutu ba kita kijing te wan pensange ya kini kijing penjebo jongi ginong shnong ya kawa ada lemba jong ki an ladam don hi ki an ki bakhlan te ngai i ki bru kim sutnyo kim potnang ban yada yala ki snong ki thau yala ki wa yala ki lom ki bi tanat hari kasi jongi phini i kaleng di tanga soru kaleng sodong hi pi kata te nang don kam ki an ki bakhlan rei menta pin peit pade ya kane ga wam khra ga tu na ro na te na sejngai nga sai ga awan na shidu ki ki than dong thma ki dam thring tu ter ka wa kam tip bordar ono municipal area bom de municipal area ka wa ka yai be ka tu na shate na stlong ba kami ka hadu na poi suna pani ban kut ang te po wa nyam te
banyak kon ni kan ni ke jing penjemput ke wahi ngasngau berde bandon ke wei ke civic administrative body ke baklan umdai tang Shillong Municipal Board maka Shillong Municipal Board ke don limited area bahkan penteri kami ki anjung ka pen pe chanish ke wei ke liang ke wam kra ke tri kang Shillong Municipal Board pen pe chatai shwe ke liang kam tri kam chu te kini ki bu ki jing ngakan mau itu ki por ba kinang ya pentut ki jabo na ki pankana directly shakinala ba chakawa keladon kawe ke hukum na po UCO jang municipal hatu ko por dei te ba WL lindong si ko di balai ni iba ong balada thau septik tang kiyeng ki sam ki bam thau septik tang hapo kata benai kin sya pendu ya ka ti kini kanala ka betu nang te na rasam tia ngakren kisnong na jong na do nang te na clear rasam tia ka balong ka common drain jong ngi ki jiao syap lum pelon bat katai ka jong ki rasam tia ka top ta keceklia pen pe ro pim no datat nei na do bami kata ka hukum na Shillong Municipal Board ki breu ki thau ki septik tang bat kini kanala menta ka along ka bakhoi kacing berenyut kadang don mereka tu jing pen tu ya ki jabo na ki pankana yeng kala sange tip fi penya kan mau em la de pi ya na do nang ne nam po jing ke wan do tet shadow sa chop long peni itu ki pankana ki discharge baik hado awa rementa kam don chu bele ba ki pentrai kam ya ki ai dah ka ong ba la da pem don septik tang ngin cut off ya water supply jo phi ba dah tu ka por ki ai pada si subsidy ban thau septik tang terengkat ba ka ai ba rengkat jong ke jingerap na ka sarkar ki breu la pan pendu itu ka direct discharge jong ke jaklia banang ki pankana chakin ala ketu ka wei ke te ka jingjok ka ba khrau ba jong ka Shillong Municipal Board tiền rê mình ta bây giờ vẫn nhạc kren như cái này cái jabo hình cái betul siapa wak kra kam dei tang cái bawan na po ki sinong ki thao nda ki bawan ki kharkhana snakali ki bedang road wa ki restaurant ki bawan tu na shado siapa plus bajar CCA bar khoi tegi wa bara khoi ta ki jabo ka tu lo ni ka wak kra ti ladam pentri kam hi ka an ka ban long renti salon sare baro bad ha municipal bad ki bomdei setai sip apo municipal area kan long ka common law ki an ki kanon kita ki rules ki bni renti lang ti hang tangi sala ban nga pen khoi ka wa kaman toy man cha ka tu hoi ka long tang ka awareness ka i ki khna school ki don ki NGO ki bere apo wa ban pen khoi ti ki plastic ki don ki lak ki jong ki jing man toy ka mong ba kam don ki jing man toy it create an awareness henry the solution ni pen khoi ka wa am khra hi ka dei be pen khoi ka sor pen khoi ki shnong ka wa kala nang hi ban pen khoi daladi ladi de man tang i gila don ki scheme ki thau ki ni ki sewage treatment plant hang the rum yeng jung i gila don ka wei hang te wan do ngai i gila don ka wei hado man tang am pod i ken tre kam nga kermen ba ki ni ki sewage treatment plant ken tre kam kita pada ka long ban pen kho ya ka ni bali ka yong ka wa kom de tang na ka ni ka ba plastic ka batu ni ki nyut ki nye kadai ni kini ki sabon ki biasa jan ki beriu na yeng besum besle ki penyang ni ki karkhana senang kali ki tu ki klen ki jebok jeban ki bami ni ki restoran dan ruwa kitu berkhoi don kam yang kini ke sewage treatment plant so komen ba sarkar mentah kalau awan ra ni ke konsep bandon gini sewage treatment plant gai kila apa niangi gitu ki jaka ndrei kempot trikam kermen makin trikam lotion
kong yang ini mensutu kini wemo kini ka wa amkra kini ka lowest point jong ka Shillong City. Kung kalong ka mariang ni kan nature hi kalong kita ba ki nala barokha gi gitu di situ kan lowest point. Tamla alen ni kata barokha gi nala ki naptu di situ wa amkra. Taman point ni kalong ba ki tagi ka jupentui pa. Radi betui tangko sudah tengah try kan pelit atu kata-kata. Mereka sadas kaba sosi dah kalau ba la chef tu harkat pada de kamde ya kita dong ba dan rudwa ndai demamba como omne ba kerja lowest point ko wiki snon ba jinga ba 8 km like 1 km 10 km na po ka wa ru kita ri contribute ya kan wa mkra na long yeng na chong yeng ni ban sedang darang kwa ba wa mkra ko na to ko support ki common drains na to ka support ka main drain na to ka support sa wa mkra di senang ki badan lagi ki darbar senang ki bakkan hot ngina i kala pun ka jinga ken berong ki senang bam chua bam tan mereka akan pergi ki darbar senang tandai ini de kema ki dan ngamna mention ki kerteng ki dan ki senang lagi badan po ru wa ki bam long unregulated na darbar senang dan kini ki contribute sibun ba ya ka jing jabo kamtam bingi sha pindapet ki karkhana ki bami bun sim ni gidi mi ba rud wa mabli tu try karkhana usuk penlat ko to jabo jawan ber khacha rud wa but pin pe ga acidity to ka wa khra ko bam min ya ka de ga na ki ka bami ga na pot ki karkhana te hangni na so ba ka government kala de ban sang regulate ki karkhana mla man shu le ne ga mon ko ya sin squat play karkhana play ka play ram ga chakau yo chakau play it cannot be kamla penong tan so kwa udan ke jaka rudwa on play la play hotel ki air it has to be regulated in the sense ba karin don ka pollution control board clearance khaba kan air clearance kan pe ke ta water treatment ka bigidon ki ba ka insai ui ya ka ta ka jing tres tom jung stong municipality board tandre ka Shillong municipality board ka la le tang within municipality areas and then ka ma ba ka contributory support ka wa kra amde tang Shillong municipality ba ha Shillong municipality board ne ki ba chabar jung municipality te bata ka government ka perkhat itu ba chabar ko no ban regulate ki and but hot kila ngakla patlong ra mas no to port ka dikte junga ka government ka khot ka meeting ki ra mas no ki khot tendre hangni ba pikwa kita mas no ki ne trelang tangba takni ko winga na tongba ai lu ko authority a ki do basno bakani ka authority ke de nong in writing kamla am sulong de khtien numar kan ma ba ra train ta do basno ki lap no no pet ken ka an ki penalize kita ki pet ken ya ta ka an ra ki tu ki le chakut ra am dan chi tho tu do basno ki sa ka dum ma su te ba na community ba kan wan ki jing su thu ba na trai la man ka por ya kren pi ga media pi ya pi ra ka de klang poi ko ya sing la shi sha ma ko ta wa klang plong kum ka long sam phone de post na man shwa but hai dai por la da don ma pun je boy ko wa kra tu ma pun je boy u de ben le ran ni din la poi ta stage kan per kata ka la poi da ka awareness ka dan ni trai lang por khat but ko jo ko por penalize ya gitu ki ba long involved man pun je boy wa kra andas penalty ka dan kam mentoy nama gindon ki pri bandar apin penalize kim la kim ko kan kebun ka jaka ka bam long inaccessible ki kali te आज of course Shillong municipality board la ni khot ki wan man khoi ne but the problem is kim dan ki suction pipes jo ki ban poi shuru ko jaka kata ka ko problem ni face kan dan da Shillong municipality board hi kala ban yo ki pipe kala ban penbiang ki pipe ban la ban kot man ki trivial kan ya namara habakut hi la la dam setan there's no way out ni khot municipality board bo pri kim la man kim dan ki pipe kena try ni la we have taken ni na sim gonna issue last time pon no meeting ka idea tengah try kita take up this issue. Tunggu malam kita mungkin nak betul, at least buat sesuatu.